Kublai pi baro kini kilongki kubor bam takasngi. Kakin hun jingalam jungka kukun New Trap National Awakening Movement knam kablalam kmat the working president ba Thomas Pasa hakasngi balang kalale jingya kendu yu chief executive member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ba WT Lingdo. Banyakren halor ka jingdan jungi toll gate ki ba bean ber ki ba omshai ka nongrim an hapo upod usam jungka KHADC. Karkum ka jingya thu jungka knam kane ka jingne jingya kendu kalong hadien ba CEM hi ulapan pau pai ba akilat pathai khubor ba ukloi banyakren bat kinu ki badan jing e ne jingkali halor ka kam toll gate. Nrei haba ka kinhun knam kala poisha office jong CEM la pentip ba umla banyakendu namar ba udan jingyalang. Ha kajaka jong ulapha ya personal assistant PA banyakren ber ka kinhun bat ban pan por biang ha ka ningkong ban wan yakendu. Kanegala penbitari kinong yalam ka knam kibala ong ba ka jingle ajung CEM kalong persya ya ka jingya kran pat ba ula dap penda. Habakran shikilat pathai kubor hadin ba om syam yo jingya kendu ya CEM uba Thomas Pasa ula ong ba ka knam kam syam lawan ban thau jingya ka jia ne jingya le politik henry kawan tang ban priang ya ka jingkot jingya kran pat ba jong CEM halor kamat tolgin. Ula ong balada CEM unut ban khot ya ka iakren pat ba udeiru ban pediang ki bawan iakren ban om ban kentat ha ka klip mat khadu. Uba pasa ula keno bakidan bun ki toll gate hapo ka jela bat hapo upod usam ka KHADC ki badang lumpisa na ki pat ba hendri om syai ya ki jing trekam katkum ki kendon an ne em. Namar kata ula dawa ya ka KHADC bakan peni pat ba ya baru ki kot kisla ki bedai berkini ki toll gate kenthum ya ki hukum ne jingyo bor ban seng ya ki toll gate ki tanda ne jingya te jingya soi berki briu ne ki company ki balum khajna ka jingyo ulum pisa ba ka jing penun kam ya kata ka pisa ki kendon an ki bala ai bor ki ni ki toll gate ban trekam ulo ong bala da ki toll gate ki long ki ba an ka KHADC ka de ban na ban peni pat ba ya ki sakhi sabut baro. Henry lada om dan nongrim kaan deban khang no amador bat shimru ika sinjam persha iki badan kti. Ba pasa ula ongru baka khnam kam persha ika jinglum khajna lada kalongkat kum kaan. Henry kamla asatya ban priang ya kanu ka jinglum pisa na ki pat ba klam ka jingdan ki kendon an ki bashai. Ula ong baka KHADC ka deban nong ka bashai berka bakit kri akaru kam lum pisa pat ba namar ka pisa ka balum na ki pat ba ka deban trekam kat kum kaan berka jingkit kri. Ula pentip baka knam kanet ya kendu biang yu CEM ha ka ningkong karkum kapor balabu hendrei kakmi lenti bahak tei ka jingyalang on sapen ipat ba ya baro ki kot kisla bar kisakhi ki bedei bar ka jing tray kam jong baro ki tolgin hapo ka KHADC. Ula penkut daga ba ong ba ka jingi ki jong ka knam kalong tang ban yadai ka jing mentoi jong ki pat ba ban wanra e ka jing shai ha ka sinshar pat ba bat ban pentik na ba om dan kanu ka jing lum pisa be an na ki pat ba. How would you will keep an eye application? But haka floor of the house, CM yung ni klembut na tersebut pada ada application. Bagi ipan application klembut na tersebut, Henry baka kimplat dapur tingila su I know. Yang itu by application. Dan nakaya nga yung ni file karti ay. Yung I yang ki application kiba pila yo pediang. Kiba la pois pon sa council ban penya ya ki gate kiba ni totally. But yung ru I yang ka kerteng jong kita kibriu kibarayo ya ta work order ban penya ya kini sport ligit to sosi kalong hadin ba ngila analyze kini artligi arti ngilap naki khanriu tuli application kibal apo ya kami coba KHADC kiba penpaw ta jing thrang ban penya ya kan ka gate nagini khanriu tuli tang saungut kiyo ba kita kinriu tuli gate pada la ai sikibri kiba claim apply kan ketiga RTI finding claim apply la ai te nagaling nga jungi nga akhir nanti habala adon khanre tuli gi apply kini spangu ki bandai be ki bala adai application kai ada ki kerteng pada ki bayo galon boy te kini ki barok bagi lap ni kwa ban appreciate ka KHADC ban pentim sa ka agency kan le baron ka ani ban ong ban ong bangi sukuno ngim dei bangi kuno ni wan batai kambat sa ka oi ka ba i ong CM ba ni klempan ba la bu notice na ni aktif klem khot tendar te notice fibo ngitim kena ngitim pi klem khot tendar kata dia jengkeli ka jongi kata ko sithi be ngai siam ko sus ka tenda ka kentin kami arsen ngai sia jaga ba isi mi la mis
banyoi. Tengi kimi nanti berbak ni ka tayo ka banuan. Ngin yo mani keren wi mat bat ni kermen ba hako isni. Upai ba unyo bon puli hakot khobor. Baka this council kelak pelat tenda ya kagi hangta. Ba kata kesini kan degas kermen.